body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching. Sa ita lipstick li ha. Lu te. Ta ori kan ta chu. Tong i char ril swadan ni. Phi da ong cha te buen pak la. Cha kendong kendong. Da, dei te ka paidbah dei ngwa man ri, snai sa chuk buan. Chuk buan ma phai ni. Slia chaber. Man ri de man ri, tawa man dare. Chumai bha brui dawi. Udah ti samla dawi de man ri la da phi da. Mala ta. Ni ta phone keman bharat pian pisar yuk ti dawi na. Jira chu jirat. En tharai. Long tharai. Abu. Tau nga bana de ong phi dang di skul phi chok de scholarship se. Kan ilar de tim se la jin mene. Te phi sa reply, phi sa reply re da chok khyndiat reply ne. Ti wat ji tim tri sorkar reply chok khyndiat e da pre chok ti lipstick nga. Lam kamera re phi. Ka lam. Anis ong lam tam ma chondo re nga wi. Hello paralok baroh. Ka T20 World Cup mynta ka la sdang bad ka 1xBet ka wanrah ïa ka lad kamai pisa sha phi lada phi thong pisa ha kane ka World Cup. Phi lah ruh ban jop bad ïoh ïa ka iPhone 13 Pro Max, smartwatch bad kiwei kiwei ki jingïoh kum ka pisa. Ha une u app phi lah ban peit ïa ki live match bad ïa ka result. Phi lah ban jop da kaba phin buh ïa la ka jong ka team mano ban jop, mano ban skur bun lane katno run kin ïoh. Lada phi tip bha ka cricket, phi lah ban jop da kaba thong. Shuh shuh ki bun ki game kiba phin lehkai ha une u app bad ïoh haduh 26,000 tyngka ha ka first time deposit da kaba phi pyndonkam ïa u promo code bad register. Da kaba suk phi lah ban sei ïa ka pisa na ki Paytm Bank bad kiwei. Nga nga la lehkai ïa kane ka xBet la slem. Ka biang bha bad phi ruh phi lah ban lehkai mynta. Ka 1xBet link ka don hapoh description bad hapoh comment. Pyndonkam ïa une u promo code bad support ïa ka team jong phi bad jop da ka pisa. Kane wa ila mun ki thymmai ne. An. Ti 4 lak man ne. Ka da 4 lak man ai lem re nga tat bai tat recharge buat shi bene man recharge. Tabu thied pala wala anin in en pisa barat. Ni ma pynchon nga weh ni surok ka dang stai. Chon chon ne. Madan toh. Ap ngan thep ya ni. Tabiang. Ma chon sa tu plang. Ngan thep na iphun. Ai ya so plang chon. Ap chon. Oh, chon ne ma stai. Oh. Chon tu mau nga, tu mau stai tau ruk jong. Oh, chon u preu, chon arnoi. Tu ini stai. Jo. Sa tu eh. Chon sa tau signboard ma. Sa tau signboard. Hai. Wala jin ïa warat kamera. Warat kamera. Ai Beauty Plus ah. Tah. Madam. Chon. Chon sa daw eh. Toh, chon sa daw eh. Biang. Biang la tu. Ya, tu. Sa wei pynchok baroh wei ni dak. Phi ta dang phi chok da wei ïa nga phi le. Pynchok last di dak. Toh. Chon sa daw eh. Ni chon lo me style ha. Biang la ma, am noh ni phone nga chat reel ma. Am ni phone nga chat reel. Chete ji kamera nga. Am chai te ha. Ma chai phone phi kamera nga. Pendam, pendam, pendam. Ta. Ma touch te joro wei. Ma am te ngan touch ma. Akhir ha. Start chu bibi na le. Ni, ro ri, phi nan. Yang de. Tadi yang phi chok da wei phi le rat na. Phi tering pla jere ha. Phi tering pla jere. Haring san tau stai ai. Wa chukit le kamera ka khia phi. Yeah. Aha. Yo. Yeah, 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 yeah. Me pchap li mo. It's die by himself. Okay. Yo, yo, yo. Searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic. You can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. No, I don't need just therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can Yo. This therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight this. Freedom is priceless. Spread just like a virus. Living in a crisis. Do you feel courageous? Do you seek? You going where? You speaking English, girlfriend everywhere, here and there. Wong, wong, no, sorry. Wong, wong where ka jaka ne me hano? Eh, yo bro, kane jaka. No la ne. Yo, jong ruwe. Yo, chi wan, chi shot kai, chi thot chik tu an chik re. Yo bro, hano, where are you going, bro? You bad boy behavior. You don't know work. You nonsense. Sma sen. Yo bro, chui ta sen matam step bu ni thsam la. Eh, yo bro, kan re chui. Mi ong bro. Bro. Eh, yo man. Yo, yo man. Eh, yo man, chui chlat kai me ne der pun wadi eh eh jong chi le. Eh, smak chian eh. Hale TikTok ah ne me. TikTok. Ma TikTok ma. Eh, yo bro, you know TikTok? You know employment? Employment. Me, yes, employment. Yo. Ngwa mi dakan kare ngwa chok kana mi kan agril TikTok. Ngwa agril TikTok nga la chat. La chat te nga chok jongsu, chok jongsu la TikTok. Ah, yes, employment. That's right, that's right, bro, that's right. Me also le, bro. Me ruwe rap chung, me. What? What that? Yo, kren, kren, kren. You know Khasi. Kren, kren, kren da, kren, hai, kren ktin la jong, hai ni. Me, I don't understand English la. Nga diskur. Nga ngam ju kren da ktien, da ktien jong phi. Nga kren da ktien nongsor. So, nongsor. Nongsor. Hai ong pynchap skam skam re. Sap kan da pynchap ïa phi. Yes. We are so strong, bro. Eh, hai chat TikTok nar nga. Ngam treh re ban chat TikTok. Eh, chok chok follower. Chok follower TikTok. Wa ku 10, 10, 10 ke? Oh, 10, 10 ngut. 10, 10, 10 ke? 10 ngut, tal ting la chat, chat reel lai ta, u hiar, u hiar hosan. Habu thoh 10 ke, 10 kynthei am. Look my Instagram. Me ïohi katno follower. Follower. Katno baje, 100 baje ya? 2000. Oh. Bro, chalem nga kwah chok follower da bu. Habu, ni nga chir la YouTube, YouTube ka hikai ong da la chok follower, chok pisa la Instagram. Da chat reel. Tang wa di balakan re ko chat reel, chat reel. Lada me, mem nang, mem nang ban ïaleit kata. Te shu leh noh da kane ka company te me. Pynïoh bru san ngut. San ngut. San ngut. San ngut ka mut me mynta 100. Chini chino chi dong thot bru thot para. Chi dong thot bru mynta na thot bru. Ym dei re me. Thot bru ban pynrung hane ka company te me. Lada me la ïoh bru sa register. Company ïa ta. Lazy. Oh, Lazy company. Ah, Lazy company. Te takat ne la biang. Te phi la chok pisa beit mynne. Chok pisa, la chok pisa, la chok pisa beit. Tayo de chala. Nga chok pisa chit kynjri mai ka ba. Nga wari ma kala shon headphone. Kan i bru. Te, sa leh kumta leh mo. Ta. Eh, ta. Oh, kata ya phi. Nga kyrteng u Bah Dorshis. Dorshis. Dorshis, kum ka dor jong ka kynthei, Dorshis. Dei re. Ka dor, Dorshis, kum kata ka dei ha ka ktien, ha ka ktien nongwei me. Oh, namar nga leit skul sha, Dorshis. Sha, Dorshis. Sha Dorshis. England. Kluk Dirs. Paris. Tongris. Te nga dep pass engineer me mynta. Me la sa thaw em? Serkan. Ah, don bok me nga la ïoh briew ar ngut. He? Nang ïeng me, nang ïeng shat ïeng to. To, mo maleh bad company, mo maleh bad chare no ta. Mo dang mai, mo dang mai la chare. Nga mi kam ni akuluk ïa ne nga rui rap. Ma mai am te chare liang wai ïa ne. Ka dang da mo than mai ka trending me. Ji. Pararam pam. Pararam pam. Pararam pam. Pararam pam. Pararam, le chare, chare, chare. Pararam pam. Charlam mi mo wa. Pam. Ya bibi chare ne. Ap, ap, ap me cho cho follower nga. Nyu kan biai ne. Nyu kare tawa subang charil. Yo, klok. Yo. Yo, bro, ap. Chat sanga medan. Bro, ap. Manan me chat sanga. Ko chat sanga medan. Chat cho follower. Astai ti cek manan. Apa? Hana phi charli ar ni sungkam kam jam. Mi dah kan. Oh, la la biang, la biang, la biang, bro. Yo, bro, yo. Kan phuj chi. Yo, phuj, yo. Kam jam. Sen, sen, ai, ai, lambat. Sen, ai, ya. Yi, yi, nan yi ne. Masa chu share ngai te leng sa share ngai kyrteng ha Instagram ngai Sunny Leon. Ngo follow. Sunny Link, Sunny Follow, follow. Sa share te leng nga Sunny, Share lam. Sunny Link. Sunny, Sunny Link. Sunny Link. No, ini nak report duk sa ini. Bom duk sa. Ih, nga chare nga khut samla la jong. Me chu thit do masai me ka jong rem nan ne. Ka dur spa nga fikar re. Me tre kamai mo mi sa ko be chi. Nga te tre photographer. Photographer ïa chik la jong. Mi kan wara par masa. Mi TikToker. Nga reeler me. Nga tamai la nga yi nani ne. Nga ra chari Instagram. Mi sa mi ko kawang. Male jer klok. Eh, jer ïa la. Nga jibang nga khun hai chari la. Chari re nga nga. Hai, hai chari, chari liang. Snai nga nga char kare. Ish, na re. Mula no le. Phi da le nga nga chari be. Oh, ni nga chari. Last step nga hadien ar snem ngan im be million, million. Nga chari lum nga. Le be. Follower la engine saungut. Nga la follow sa phi la en lai. Eh, sa. Tau, mi kun nang phi. Eh, u dei tat, u dei tat mini chondur. Oh, mi chondur. Mi, welcome are mi ngwang welcome reel. Welcome jam re. Ni to biang noi. Lazy company. Ka. Eh? Lazy company. Bom dam kam. Ngwa register la amta kunya. Ka. Ngwa register. Ka man chat, man chat reel ta. Ila pisa, ila pisa di mana? Ka man chondur. Ka man chat reel. Ka man be, da pyndonkam, da donkam aya aya ka man be. Ngwa ila di mana to pisa? Eh, su ilar lia, ilar achung. Ilar achung? Yes. To ïa nga ilar. Hap register shuwa. Ilar achung pisa. Ki men achung re sa le nam. Kare, du ilar khun surok ïa mai chi. Ew. Sa ilar ano mu mu shu im kai bam dok se me dom. To, to, to. Ish, achung. To, register, register. Ai kyrteng. Ma thok kyrteng, thok kyrteng. February Queen. February Queen, ha? February Queen. Hane, hane, hane. Oho. Oho, chale te. Ish. February Queen. Queen. Da ai bon, da ai bon kyrteng. Pi la chat la ïa te wat la da jan kyrshah. Oh, nga chong sem jan kyrshah re nga bu. Sngewbang re nga. Nga be sngewbang. Sngap shuwa, sngap shuwa. Ap. Sapi. Motor yoi. Ngwa, ngwa sngewbang. Yoi. Ngwa sngewbang. Thit, thit. Thit, thit, mai inin. Mai tu tu kyrteng te register jok pisa. Ngwa tu lo ba na chat reel. Ngwa nga di, nga di. Ngwa chat reel. Ngwa. Bar ha YouTube. Ne wa jon sinai nga ne. Wa jon sinai nga ne. Nga phi ngwa nga, ngwa bun pisa phi ïa ju. Sa la lia phi. Ta chi bun chung. Mui tre company khi tre company lisi khi. Company lisi nes. Oh lisi. Lisi boy. Lisi boy. Lisi boy from the west side. Enta DC boy. DC boy lem. Kata ka company butri ngwa ka dei lesi. Lesi ka mut. Jok bun pisa ne. Ngwa mut plan di kum o di picnic la. Sngai di di nga. En bai kali re. Ya ti sa cha sa ai ngwa. 420. Ngwa hai di England ar nga. Ni smut nes smap smap ke kitai. England. Yo bro yo. Oh yo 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 yo. Ha England ngwa nga. Yo. Sian charil ma. Yo. Hey, let's, yo. Let's show off jong chadril. Ni phi nan. Yo. Hai ngwa ba ble amai to ngwa. Chadril. Yo, yo. Lazy. Chadril, chadril. Lazy. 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 Ngwa hable la le. Am. To ngwa chadril. Am we, company lazy. Am te. Ta yo ne pachar ne spring noi. He he. Am am. Company lazy. Am. Company lazy. Buh ne ne. Ang chadril bersau. Buh ne hai. Huh. Ngwa chadril. Pachar ngwa spring ne. Bu. Ngwa bu bu jang. Oh, jong style. Bun job job ne ne. Phi phi la yang ngau yo. Ka ba jong ngani yo. Yo yo re la yang ngani. Ai tu masalah. Masalah. Lai. Wat ma da bu te mashallah. Wat ma da bu te mashallah. Wat da bi, wat da bi, wat da bu te mashallah. Wat ma da bu te mashallah. Wat ma da bu te mashallah. Wat da bu, wat da bu, wat da bu te mashallah. Yo. Yo, yo, bro. Yo, yo, re, mo kamera nga no. Yo, bro. Pun, pun nak enne. Yo, kamera nga tu chobran. Ka video chora da video. Bluetooth speaker. Ka video. Te, kamu yo, la, la, pun cho follower ho chui. Ka video tu. Sabar, sabar, re, betul kamera wa. La ngwa ong, ngwa cher dang en. Cher ne en. Ne en. Jong nga. Yo. Bule company. Hai, hai di na. Bluetooth speaker, bro. Ha? Chang en bara. Yo. Bye. Bye, bro. Yo, bro. Bye. Video. Wa, welcome to my YouTube channel, Song Aya. Wanan nga sa rap shi aya lo de erat Bluetooth speaker. Chobran kamera snai. Midap mwe, yo, bro. Snai wa, chobran kamera. Speaker. Mi to me, jiru to ya me. Ya, ngwa kan re wa. Mi nyan bam dok se ji kata lichu ya me. Me nan men to me. Wala do batam lawat kamera wa. Bro. Yo, bro, speaker. Mui ni mui ben bab dok seo kan ngwa mitur. Bisa. Bisa, bisa, me. Ayo. Bisa. Ti mui itu madu. Bisa.